Iroi try sesin pat ngai keble pi baro ha kerteng ke beden bor tam ke jong jisu te don ki bakli yang akong la da duwai long ne em bangin duwai la se haka jing duwai group la ne badon marway te long ne ban duwai te ngako bani thoy pi ke jing ya lenti ke jong hakapor ka bangadang sedang ban syakriu try ne em habang duwai em ka don be kita ka jing penki kita ka jing penslek kepada duwai mga duwai ba la saupa sto te kila pon hakan ki penyenga ibenyenga ba da duwai nga duwai der ta ba duwai khnang mereka long hi bet kumta te kila pon ba kan ki briu penyenga te dala ben ki briu la don nem tu mesim ngorem te la ngole ran te ngala perkan nganam duwai sure te ngala shu duwai no ha men sim kum to ken te men sim u ble kan ria no ken nga te da kan ria no te ngoni bale ken ngam juyo jing pensle shure danga duwai kan no ru ngam juyo jing pensle shure te hadin pat u ble pen i pau ken nga pen i pau nga em ba ngale ran te ban duwai te nadu katanga pan map no try ngong ngan nom le ran chure tanga la duwai ba tu mesung ple ru lawan pesle biang te mereka padang ya ki por pan u ble ula ai bor pat nga bangan la ban duwai suki teng ngadwai haka mensim teng ngadwai jar haka mensim teng ngadwai ngapen sawa kum kat ini ibang ngapen sawa teng duwai kamut kat bayalam mensim te ke jing duwai kamut compare la da pidwai haka no ko kwamru kat ke jing alam ke jong uble ngimla ra ban bo pon te pila ban duai da ka baya chorum sheneng pila ban shushong ru teng pila thalan em shushong sa da dele ki tu biru ki batwai ar kenta lai kenta te kamot kamde ken yangi bangin le ran tengim de re ken bangin le ran habangi duwai la ne kamde re bangin ong mlong re ban shuduai da shong mlong re ban duai da ya mlong re ban duai da yang mlong re ban duai da thia te haying manite hot ke haying manite ngi adwai da yang la ne ngi dem kho siu la ne ngi ya chorum sheneng hapo ing mane ngi le kumta te don hi ing mane ki ba kim jule kumta ru hanre ki ba shu dem kho siu bat ki ba shu yang hatu haju jaka hanre ki don pat ki jing shakri ki ba ya chanish dai ki don ki ba dem kho siu ki don ki ba dwai da shong ba ki la thate na mar ba bala duai bun kenta tu mo si don em ketu kejing seng ke pengia shong duai na tu mestap hatu bandamiet te teng la thaj ban shong ngi la shu yeng teng la thaj ban yeng ngi la shu ya kumta ken te ha ko por fisha jing iru pila subscribe palat pila ya palat msula sure pila shong palat te phi duai da thia ru te compare phi duai ha kanu guru kom tang ba ka jing duai jong phi kam de ra ban long ka ba shu pen i kum to te ka jing duai jong phi ka de ban long be ka ba kum no ka ba mi be na hadu ka do no te da phi duai sukiru ka keu sha benang hi phi duai ru ka keu sha benang hi phi duai da thia ru keu sha benang hi han rei ngam ong pat ke ni kutu be duai tang shi phang ru phen chu le duai da thia no han rei phi la duai phi sha jing la ne phi duai pon kan ta la ne don ka por phi ngo hit tom phem ngo la ban shong phem ngo la ban sha man ya phi duai da thia no te ka mut kam le re ken tang bangi don kampat ban duai naduk ka mensim na mala dangi duai ta mendap kan yam karu komru kataru ka mentoy hire te ka jing duai pila ban duai hakanu karu komru pila ban duai khabrep pila ban duai da pet ru namar ba la da phile be soi lai phi hapan duai be da ka pet te ada pidon ka jaka ka ba safe marway pila ban khabrep hanre la da pidon ke jaka ki bam long safe dei ra bangi la nget yo blai ngi la shakri yo blai kamot ngin chu long nong gom no ngin chu long shida bet te da let be soi lai ni haban pet na mar ki bru ki shim de ki ban pen men sauru ho ju blai ya dai ngi tang bangi ru ngi habdan ki jing start na mar ke tin u blai hi ka ong ba jamnut kum ki paru bat ni de ban sian kum ki besen ting de ban le da ka jing start ni de ban shakri u blai da ka jing start jong blai ken da ka jing skur te ka mon kam le re da ki le ke bar khat le ban pendan burom yu blai le ke bar khat le da ka do not kata
Kaba ublay ujuhi kaya nga nagkubi kapor, shikubi kapor. Deu ublay kajing suk unyo ban kukuyi ngilang baro, iro ikray.